MDC kalaban maupram constituency barki sulai hinig sngiu la lej bani kendu yau menteri BDP ya kakam jengo kai perthai ba pol lengdo bat kentu yau ban penlong ya jingjurep bat barok ki kenhun badon benta kentup ikedor parsnong ya ka Shillong Peak Roadway Project hadin ba kami ke jingkeno penkelem ya giding hajan ki catchment area kaban bu ya ke jingma ya ke telogum ha kate katany Nagaliang ke jong ukum unang mikmat ula karpat menteri sorkar ban penlong ya ke jingjurep lang bat barok ki kenhun badon benda kentup ikedor barsnong kinong yelam sinong bat katanat jengok kai kenang ba kene ke projek kan la ban yaj ha kalenti ka bekut ka basuba Mentan ngalayok ben kendu iba pol beri in charge jongka tourism department government of Meghalaya tingawan kendu i halor ka ne ka Ruby project ka ba ka sarkar kala initiate do arpo ar bat ka last tang ban pentri ya ka honus na arpo pusan kata ka di umi dengan bakal kila istang menteri di kajingon kendu jonga i kalong ba kerpat i bat ka sarkar bangin bu ya ka joint inspection bat borok ki stakeholder ringkat lang bat nga bat le si local MLA kanang bangin sutu syapang kane ka progress jong kane ka Ruby project bali ngawan ban kerpat i ban bu inspection kade halor ka complain ka ba labun tili la kaliang ki pajba nong sungsnong ba pin sutu kane ka project lalu arajar po ar kila sign agreement ba ka sarkar joka Meghalaya ban karet laban dorbar pulun ka ba they try men peje ka tuka klau bat kala alis ya ka jaka syaka government of Meghalaya tementa kala dei ka jaka ka ba peji ka tourism department bat kilawan ra ka ka Ruby project te haba ka ya ka project kalong ki ka ba sedang kata iki pejba ban kilai ba syaot lu tikiding dalah hablu tikiding ka kata wat yanga bala kha la he la sananti kadon ka jingso ba ka jing kata bade nilaim mani i gitu ka klau ka batap kum tu nangilai baka dinggal ham tu tigla sedang banon ki complain sibun tinga kumu MDC itu kopor ka ba dang sibnai arbanai menswa kilabun complain dengan bansi ngakot meeting nga intervene no ka banga mbansi kumu nong ikmat kamtam banyada kendo ka syam ngalakot ka rela bandar barpulun ngilai song meeting arsid haujun nangilai song meeting ngako aban sngo na kikin ba kanika progress jong ka Ruby project kanong hano kar kombri kumno kit odding kumno kit od kilong confuse ki ba but kabakam sutunat ba ngasngo ban ai kuble ye ba jaral ngam kemau ba ka keteng sui personally ngam itu ye syabong i bala file ka PIL bat ka code mentala sau lai sau tiliki hearing kala proceed de ka ba IT Shaki special officer bakin le site inspection tikila dep ngatrai kani ka badep lu ka karsau trik August ndri ka kut kala ai extension biang dah artrik September pade kin saya lik biang di habanga apsi up ya ka ni ka kut order nga sku mla asu ban apriki complain kinang bun kinang jur tinga simno de kani ka lat bangan kundu iba pol ban kerpat ba ka kut kanang le ka bantal jong bat mga ko MDC bat mairu la kalyang juga department nyawan lang ni khot lang gidor bar sunong boro rengkat lang bat phi ki press ki media kanang ba kan syai ba karukom yai karukom tulun jong ne ka kam kanang ba ngirungin suk mensim daba phi ong ba kin odlot boro khot ki ding tengah trai nomdon bala ban ong ban pediang ya kan ka project kinya persyalut hi boro ya kata bari pindai ban syai kindiat ba katai ka Ruby project kaya lingba kawai ka critical catchment area ka ba serve umba umdai tang yangi ka rai laban hendrai boro awi ka sor haki babon bun telikisnem te kalong ka jingma ba hakanor kom kin sumar kin suker to catchment area bar khamtam bahadu mentam dan ba initiate badai kane ka catchment area haw arajar po ar nganam bakala ka NGT bakara laban kila adab job ya ka kis baru sipai telo du ka supor hadu menta patla ban initiate ban kerdam no eka bangin snano ka dulir ka bas kembar pateng bawan jungi kenum don jikta te ka tur ngala budin manglaya chakman
Tengah kermen bat nga sultanat ru kajing kendu jonga iba pol kalong very positive ila ong ba in sa penkre la kaliang ka department bat shen in sa pentip pengin saya late inspection chate ringkat lang bat borok ki stakeholder bat ngin saya pet ke iga babahatam bangin sngol la ka department kanang ba ki paj ba nong sunong kamtam junggarai kin sothu ba hakano karukom kin pentulun ya kadeka kam tekane ka kata palat sibun ya ka environment bat kawai ka umbam umdi ka jongi tekane kamdi chu tangka project namanta ka sarkar ndri kadi ka sentiment pade namanta jongi kinong sunong hangtai tenga kum MDC jongka khatsan laban mo prem ngashim ya kana ka jikit kya bat kajing kendu jonga ka long ka basaiso bat nga dokumen ba ka positive response jongi ba pol ila ayanga bat ngin shen ngin sayo ban ya kendu te halor kane nga ba haw arpo elektrik benai bendriu arpo posan ngalon kendu i bapol haba kawan ngani ka project ka bahe adjacent jong ka to ke area ngimdon ka fire station tekane ka fire station set up kaladon lodu arhajar arpo ka city but arpo way financial year arpo ar kalada sanction ka government ban set up ka fire station hapo Maxwellton hapte hapo Oxford Henry kajaran khat ba katu ka jaka kala yakis bat ka kis nga try kala lik yang ka fever jong tu wi u ba yakun kis ti kane ka project ban set up ka fire station kala long kala sange ti dagala sajid ho march ho nesnem pi nga sanut bej beri labun ki bawon mi sanga kane ka city tin dagilawan mi sanga nga sko ba ngayo ya kalat ban kendu i sarprestun ku home minister ban ngilayo ban ya discuss yung ba penyo jaka kanes ka sanction pisa kaladon anytime in your setup no ikato tingala yong discuss lang bat kinong snong kinong kikam snong nisa kemau bakadon ga jaka hapo block 6 kabadi ka mulberry farming center hangtai kaba khatpra ikar ka land kadang long weekend hadu mentah la 2-3 decades campaign don kam tika hab hapo kajingpet jong i bapol ning baka textile department di kalong positif bahat kopor tementasi labudin biang beri katu ka fire station kan yarap aki natural calamities mong tangi karai laban riwat yakithan mo prem yakithan lesi ki konsulsi ka bahab jongi bapol ru te kalong positif but ila I assurance bakin sa ai jaka lai hajar square feet in the entrance hapo block 6 katu mulberry farming center kemun the left side in your setup yaka fire station. Tesin ila one yakani project ka fire station to kaladon tengilong fully equipped. So we hope for a positive response from the government and kajing linga jing pisa jing kinong sonong jing pajba jing ka laban bat kasor hi bro ko we kin yo ya kajing shai la kalyang jing ka sarkar ila ya kundu ban inspect te overall kalong positive ba kan kajing ikundu ban ngakamen. Kadi kata kin kadaw ka ba poro kinong sunong wat nga ro ngilong confused. Te bangalasong meeting mereka rai laban arsin ka ba day ka ba original ka party ka ba sign agreement maka sarkar makar kumlong aware dengan bansi bang habanon kundu i ba pol beri stang na ihi bantip te mai mentai la ai assurance bangin sai kundu hasai bat ngin saya bat sutu nadong hadong kumno kan ya ka progress jong tu ka project kenang ba dengila sutu ba ka jingot jingi kanum don ka jingi ada ka catchment area kan don te magirungin sok men sim mono hiben persaya ka development kamtam ka tailay ka project ka balon bu mau nongring ba ka president jongkari India ka badai hiru ka tribal kalong ka jingkemen yangi ba kawan ka development kalong ka jingkerku naman taki konsamla hendring ngimlaban sacrifice pa ya ka environment ngimlaban sacrifice ko umbam di ngimlaban sacrifice ya ka pada ka balong kongsan ya ka imlang salang kata ka di ka jing mo simkya ka jonga lalu ki abu kata mentani yung very soon in sa penbiang lang baki department ngatray kan bampon dia dihaban set up ya ka party ka ba klan ka ba don labor kalyang bikin pensutu ini ngatray piru pinyo kelijing kili ngar nganyo kelijing kili nyo ban shay ka kasngi ti ngakarpad i shoka arterik u September shabakan don hearing biang apo kut ba in mo ya yo inspect no kanang bakan shay kalyang ka jongki paj ba